Myntri Sorkar uba dei ruh u MLA ka BJP u Bah A L Hek u la ong ba ka BJP kam dei ka party tang ïa kano kano ka jaitbynriew, hynrei ka dei na ka bynta baroh ki jaitbynriew ha ka ri India. Haba kyntait ba ka dei ka party jong ki Hindu, u Bah Hek u la ong ba ma u ruh u dei u Khristan, hynrei u rung bad ka BJP naduh 1986, hynrei u ïai long u Khristan. U la ong ba ka jingkynnoh ba ka BJP ka dei ka party Hindu ka dei kaba bakla shibun, bad ka jingong ba ka BJP kan pynkylla sha ka niam Hindu ka dei tang ka jingkren lait jinghaw. Katba u Bah Mario Homkhar Krang u la ong ba wat ha ka jylla Arunachal Pradesh kaba synshar ka BJP kim shah ba un wan u Swami, bad kumjuh ha Nagaland ha kaba ka BJP ka don lang ha ka sorkar kim shym la shah. U Bah Hek u la ong ba ka ri India ka dei ka ri synshar paidbah, ka shong ha u briew shimet ban mane laitluid. Ha kawei ka liang halor ka jingthmu wan u Swami Acharya sha ka jylla, u Bah Hek u la ong ba ki jylla ba synshar ka BJP kum ka Arunachal Pradesh, kumjuh ha ka Nagaland ba ka BJP ka don lang ha ka sorkar, kim shah ban wan ïuh kjat u Swami Acharya. U la ong ba khnang ban lait kano kano ka jingsngewthuh bakla ki paidbah ha kane ka jylla, u la ïakren bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad kumjuh ïa u Chief Secretary ka jylla, ha kaba ka sorkar kam dei ban shah ban wan ïuh kjat u Swami Acharya ha kane ka jylla, khnang ban lait na kano kano ka jingbym sngewtynnat, khnang ban lait na kano kano ka jingthut ha ka shongsuk shongshngaiñ. U Bah A L Hek u la ong ba ka sorkar kan ym ai jingbit ïa ka Kuda Rashad Rally ha ka jylla Meghalaya.